ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Hagasngi Bakakasi Author Society Karakia Yagasngi Kerpang Kirulum Kata Karpuway Trek Unai Wing Aracara Posau Dr. A.P. Srani Ula Shim Yakbenta Pengkeran Halo Kapang Kebiade Bakarukam Bat Kendo Bat Siap Jangi Kasi Habakaran Halo Gani Kapang Dr. Rani Ula Ong Bo Kasi Menandai Hentai Udan Tangkari Raj Henry Menta Glami Kiri Raj Kiri Kinti Bat Kadau Gade Namar Kikur Kiba Penkela Ri Kinti Yakari Raj Shushu uloong babuan ngisngau sarong yi kerukam bat kendo bat siap jongi ki kasi. Henry uloong bamenta pat ki badan de ki pautli ki dan. Henry ki bamdan pat tangkui ka kendo ru kim dan. Bat ka bakhaddu ki kalalong ki dong shongwai hala ka jong kari. Ulapen pau ki ngisngau kya bamenta lele badan utit kendo. Ambudan kam yaladi. Henry upen long mar khayi penban yaka. Bat habakon upat bak babun uyap ukelan dong shongwai. Kum tau loong badan kaman pentamai no yakani kanang buwei unum du yala ka jong kahok. Habang aparkhat ya ke jinglong jingman jong kani ka seminar room jongi ha kani ko por ngasngau ba kalalong kum katu katop ka balak dapat ka bala silai. Tinalor ba kala silai lapha enga banra skawek sentek bente biang haka. Tengas ngau ngaladai ubriu ba bakla hakapor ka babakala ya ka subject ka badai bar ka bakia. I am the wrong man at the wrong time. Do for the right subject. Ka subject kalong ru ka bakia ha ka jukupor bat ka bae bat ru ka bajuat namar ba ya kani ka subject ka bala ai bala benset hanga kani ka janmiet ka dei ban kren lane banto halor jong ka riti bat khendau bat siap jong ukhasi. Ya kata ka dei ka phangya ka bala ai nakabenta jonga hagani kupor ya ka banganyo ban keren te kumbala betha dai songkonor bangare ban pelengkot kat bala ngan persang ban penlengkot dalong ka bala kampan lengkot ya ka ren yang lejong kanang bakan kambiang tengang ngare buriu besu keren lengkot ba ka jengkeren jonga kamju tam lane duna ya ka arkenta tengang iskam ka biang te hagaju ko pori presiden rangba jong ka KS suabe inmi nagane ko hol ila kentu ila batha ya nga iong ban ai tang ya ka jis lani tang ya kimat hage bede ba kani ka phang te khlam da penslam ne ko por da ka burom ye songkonor sai sen pat bat ya kinde ki paralok nong ya ai pepar kane ke janmit ki reusem phang gi badon hangne ki dekhot jong ka KS bar kumju ru ya ki khna puli ki badon kane ko por ka janmit ka bakamen ni phi baro bat Sasisin pat hagane ko por ko mong ipi ngan pen kan mau ko subject kadai halor jong ka riti bat khandau jong ukhasi kadon ka ktien ka ba ongkum ni ba ka khandau kadai ka jongi bat ngiru ngidei jong ka khandau kadai ka jongi bat ngiru ngidei jong ka khandau kane kadai kata ka rukom smau thu jongi sa phang jong ka khandau ba ngi dei jong ka khandau ka mot ngilong pat an parcel ya kane ka khandau ka ramau ka badon ha ka jing em jongi nama ka tadaw ngi kirulum ngi em ka jing em ka biya jan shi ka dei e bat ka meram au lane bat ka mariang mla ban penya khlat ya ka jing em jong kirulum na ka khandau lane ya ka khandau na ka jing em jong kirulum dan nama ka tadaw ngi don ya ka jing long karpang bat ka wei na ki jing long karpang jong ka jat ben riu khasi jongi hari India bayar jongi kadai halor jong ka khandau ka siap dena kata kadau ngidon ya ka 6 schedule kadai ka kernit ka bakarpang halor ka jinglong kerpang jongi bar ka wei ni ki jinglong kerpang jongi kadai halor ka khandau bar ka 6 schedule ka deal bar kata te hagane ka pepar jonga ngala tho ye gini ka benengkong kolong ngala persang ban ai ya ka konsep lane ya ka rukom sngotu jongi ya ka khandau ti hangne ya hagane ka jing persang jonga ngala penrung ya kene ka kentien ramau ngilatip ya kene ka kentien ramau tengah persang ban peniari kene ka kentien ramau
bakane ka kintian ram au kan kham yar khandiat banya kane ka kintian khandau nama kane ka ram au gamdei tang kane ka surface ka jungi hanre kamut ik baro ki bedona ka ram au kade hakaken pareng ki onge ka galan tengi ngibu da ka kintian ram au te kane ka ram au ka download ik baro ki bedona ka hagane ka perthai na ka benta ki jington kam jungi kamut ban ongkolong baka ram au kadai ka resource haka economics ki ong baka khandau kadai ka way na kita ki 4 factors of production land labor capital organization te hangi ki khasi ngis ngau thu ru bakane ka khandau ka land la de ka ram au kadai ka resource mdai tang ka resource ngi khon ru ya ka mai ram au habo ong pat mai ram au kumur bakane ka ram au kam dei tang ka resource hanrei kadai ka base iki bebun ba ki resources ya ka jingim jongi tena kata rau ngawara ane ya ka ramau ba ya ka mai ramau khana bangin smutu ya ka kentien ane ka konsep khandau ka badon hagari ki jongi to ka benta ka baar ka bangawara agane ka paper jonga kalong haka bede ba ka jingjurip ya ki literature ka survey of literature te nga tanga ton tak khandiat ki kot tena ka benta ka jing mentoi lang jung phi ngan puli ki ni ki kot ki bangla arifa ti la rapidon peng jo pi ki beton extra gini saya alam yang abangan yo refa bangan penbah gini ke paper bala don peng jo pi par ki bam don gini ki kor ibang don manga ngan sai manga pi sasim nanga mo to ka weni ki kor ngala random mo hang ne ka weni ki kor ki bangala pule kade ka administration of land in Meghalaya kane kade bala tho dai ba GM Phira new DIS urang ba sarkar blarim ti hagane ka kot la permi agane ha kasnam arjar sipau hagane ka kot la tho sapang ya ki an ki land laws and land regulations nadu ki por mensyua hadu ka ne ka jingwan jong ka jala Meghalaya te hang ne ki don ki land laws administration of land in Meghalaya baji empira ka baar balatho dau G Costa father G Costa ka riti jong kiri lai pos em ka benta ka benengkong ka ne ka de ka balapan mi ekasnam khat khandai spa lai pun rio khat khandai spa lai pun rio ti hang ni ka don ka jing tho sapang ka riti bat khandau jong khasi balai nga refer ka ne ka kot ka dau ko long ba ka ni ka de ka we ni ki kot ki bala rim but pinyo i ki views ki opinions jong nong tho hang tu but ki long ki ba compare na ki we pat ki nong tho nomor ba ka de ka jing persang ha ki por ki snam ki bala lai no ka ki por ba ka long ka jing tho ka bokodor tingimla hiru ban puli ya ka culture jongi khasi ka khandau ka siap jongi ladangim refoi kene ka kot dan kambe kene ka kot sagoi ka kot kane ka kot kadai ukhasi menta bat ki riti tenrai ukhasi menta bat ki riti tenrai kane ru kadai batho do ba GM Phira kane kadai batho ba GM Phira bat lapan mi kane ka sam kha khandai spa khnai puai ha kane ka kot nalor ki wei pan uni unong tho ula plek jingmut kerpang ha ka be dei bat ka khandau ka siap pen ki wei ki tanat ru bu tho tenre ka khandau ko siap kadai ka wei ka baula sonjur ha kane ka kot ka pasau kadai ka kot dai father sngi lengdo ka kerteng jong ka kadai ka riti khandau balabu ulong shua manshua jong ka ribhoi kane pa kadai ka jing puli ya ka riti ba khandau ka badai specifically tang haribhoi la permi ya kane ka kot akasnam khat khandai spa andre pusan sakawai pa ka kot ka bangalayo ban pen kadai bala permi da ka hanyau trap endeavor society ka kerteng juga ne ka kot kadai ka meram au bat nyau trap kani la penmi eka ka sam khat khandai spa khandai puai kani kadai ka compilation ni jing tho ki ba tho agane ka kot ki dai ba ek nong kanri SS majau ES read bat kumju ru I father ngileng do kot ka ban riu a study of the land system of Meghalaya a study of land system of Meghalaya kani ka kot kam don nong tho kamot bam don nong tho hande kani kadai ka project balale da ka Law Research Institute jongka Eastern Region Guwahati High Court kane ka ka project jongka ne ka Law Research Institute na po Guwahati but ngamyu I ya ka snem bala penmi ya ka tengah sua hang ne po bracket ND ka mod no date kot ka bah nyau ka kot ka bah nyau ka bertho ka kot ka bal ka bastang ma ka barit tama ka badon kam ha kade ka ba ai kerteng ka anjurip khendau kane ka kot bala tho dai ba Morning Star Sumer ti hagane ka kot uni unong tho ula sonjur ya ka jinglong trai jong ukhasi halor jong ka khandau ka siap bat upen iru ya ki jingkala jong ka por bat komno ka ta ya kane kariti bat khandau jong khasi kot ibarit ha bala tho di ba Morning Star Sumer ti hang tu ru khlam pen I ya ka snem bala pen mi ya ka tu ka kot ka ba phra ka dei ka kot ka ba kerteng ka thup jingkan mau ya ka khasi national dorbar
balapan mi ekas nam arjar nyau kane kadai bala compile lalum lalang da iba JK Tariang kathup jingkan mau ya kari ya ka khasi national darbar hang tu pinlam kidan artili ki section jogane ka kot ki kibun ki section tama hakabede ba ka khandau kidan artili ki benta hagane ka kot la persyang bantau an ka khasi national darbar ka to kopor kala persyang bantau ya ki an hakabede bar ka rukom bar khandau bar siap jong khasi bar kini ki an la produk agane ka kot tede fikwa ban Polis pang karkom tauan haga beda ya bakkan negariti ke dostur ya ka khandau ka siam te lesi ke ka kot kan asibun ke jingrap kidon ki start ki jahat ang tu ki jong reverend JJM ni Kolsroy ki jong Job Solomon ki bakrau ki krau jabing juga jai menriu ki adon benta haga be saindur ya ka tu ka dorbar ka ba khandai kadai report of land reform commission kani kadai ka commission ka balale akrapang ya ka jingjurip ya ka kombat khandau hari khasi jongi bakani kadai ka perban bakakot ka bejrong lapan mi ya ka hagasnam ka khandai spa anyu pusau kani kadai balasim da ka government of Meghalaya ha ka to kopor tambalong tim simla banwara ya reform komade balong ka sukut tang ka report tamba anyway nga ai khublai ka sarkar ka to kopor balale stom po ka jalam jong i badi di lapang bakani ka kot kadai ka badon sibun ba ki sembo ki ba ajing tip yang iha kabedai bat ka khandau ka siap kabak sipo kani kadai ka court kabak kerteng customary law and justice in the tribal areas of Meghalaya customary law and justice in the tribal areas of Meghalaya balatho da kusum and PM Bakshi kani kadai balapan mi na Bombay hagasnam khat khandai spa prapuar hangneru kila dokumen sepang kani ka reti bat khandau bat siap jong khasi kabak hadway kakot balatho dau JN Chowdhury ka bakarteng ki khon khasi khara the Khasi people JN Chowdhury 1996 ka bakhat ar the North East Saga ka kerteng juga kot the North East Saga hangni ru kadon ka benta ka batho sepangka khandau ka siap jong khasi balatho dau PK Bandhyo Padhai bala permi ekasnam arajarsan ka bakhat lai kane ka kot kade ka comparative study lane ka jingin ujor panen ka jai benriu khasi ba ka jai benriu karo balatho da ka wei ka nong Japan ka China kane te hagane ka kot ru ka don ka jingkan tho ya ka ru kombat khandau bat siam ka bakhat sau kade ka jing tho dau PRT kordon ka kot ka bakerteng de khasis ka bakhat san kade ka hok long trai halor ka san perkhat kane pat kade ka seminar proceeding balale deka St. Anthony's College haka arpu khandai terik November 2010 kampat daslam gani gade ka proceeding tambakila compile bhaya ka hangni ru kadon kajing tho sepang khandau ka siap ka bakhan riu kadon kane ka kot ka on kitna ka culture kane pat de balatho dai sar Selbanus Lamre hangni ru kadon khandiat kajing tho koi ni kitna bala batai hangni kadai sepang ka kombat khandau ba siap balapan mi hagasnam arhajar san takani gade ka survey of literature ka bangalio very limited tele se dangdon kam shu kiwei te saya ajing mo lem phi khana mangala ban pen bha te kiwei ki benta ki banga tho hang ne ki long kani hagabedei ba kariti ba khandau hagariti ba khandau ki bon ma gine ki jai khandau phin puli ka land reform commission phin puli ka ne ka thup jong ka jingsa kan ma ka national darbar ki ai bon ki kerteng tu ki riseng ki rikhan ki rishing ki ribams em ki ba bon ba kita ki ek ba khoi handai broadly speaking mone thu ipi ka rokom ba khandau jong khasi ka don tang arjai kawai ka de ka rirat kawai ka de ka rikanti te hapo jugine kiwan kitu kisap kategori pe fer kai te henry originally khasi don tanggo wai gor kombar khandau bagata gade gari right system bagade gamne tang jongi kade ke balon hak parthai bar ko wai kade kata ko commune system te hakiwe kiwe giri jo ka parthai ru kila kala te hangi ka don ke jingkala but ka jing penlong rikanti ya gari right hari khasi jongi omdai bas dang danu kide kikur ki bas dange ka nadu bami ka rikur ka khlaukur bayakam kenti kikur de nadu kata ka khlemat ba ka sedang ka rikenti ha kari ka jongi tekani ka dia kaya ba kan ka social formation kaya ba ka polity formation ki jingdon kam jong kapor te kiwan ra kini ki jing kala ha kari ka jongi te sakawai par ka benta ka bang tho hang ne ka long ya ki katu ka ni ki institutions ki bedai bar ka ne ka riti ba khandau khasi ka banung kong ka bang kran ha ka ne ka paper jonga ka long ya ka 6 schedule
Ka 6 schedule ba karu combat khandau jongi daga bangapek kerpang ya ka paragraf ka balai jong ka 6 schedule ka balai bore ka bahkan thau ya ki an ki kanun naga benta ban penya renti ya ka bat khandau bat siap jongi ka benta ka ba ar ha ka bedai ba kini ki law ki an ba ki institutions ngawara hang dia ka paper jonga ya ka UN RIP ka United Nations Declarations of the Rights of Indigenous People ka hok jong ki trai muluk kani ka dei balapan bana da ka UN ka snam arhajar nyau hagane ka UN RIP kinlap ikini ki provisions ka ba arpun riu ka ba arpun nyau arpu pra kini ki kran kerpang ya ka hok jong ki trai muluk halor jong ka khandau ka siap la itu da ka perthai borok kawai ya ka hok jong ki trai muluk halor jong ka khandau ka siap bagan itu ipi kari India lanu ru kana mla ban penki ya gani ka hok jong i halor ka khandau ka siap namar ba ka iri India ka dega signatory jong ka UN RIP teki kia kadon ka debate ka pasir kai bhai ka UN RIP hari India jongi bon ka India ka le bamsalia kam pentrekam namar ki ong ba mano badai kita ki indigenous people but okay ite badai indigenous people hari India handai ka jing sisia hai ka sa ba na ki scholarly research ki jing tip ki balawat keleng ka perthai ba ki tribal people kini ki adivasis ki bhils ki santals kentup lang mangi ki khasi jaintia ngidei ki indigenous people ngingila khamshwati ki arian so anyway, ngingi dei sibenta jong kan ka document kabala permit deka United Nations sakastam arjan yang nangta ki issues ki bangora ang ni kilong kini baro kha ngi so sorong ya kata ka jing bar khandau bar siap jongi gariti ke dustur ke jongi then rei where do we stand today hangnong yang menta ka basir khai ni ka basir khai tam hangri gari jongi menta kalong ba kadon ka land alienation kamut ka kadon ka jing penyakhlat ye kibriu na ka khandau ka mamut penong ba kidon kibriu ki badon khandau ba kidon kibriu ki bamdon khandau kidon kita ki property class ki haps ba ki have nots tingin le ayu banya sorong ye gariti ber khandau la da ka khandau gari jong wei jong wibriu haga ba khado ngin dei petang kinong songwai hala ka jong gari mudur mphila da ka ni ka khandau ka siap jong ka mekhalia ber ko wei labar tang do wei hespa sanu ngin nyelej ye sarong ye gariti ka dustur tembalong ye nga khandau jong no tiga ni kalan alienation ke serkai ba ka jingpen kala mar khayi ka khandau kala serkai seba palat hadu bamenta uduk usuk ula jenjar ban yo ya ke yeng song ke yeng sa namar nyala like sai na kariti ke dustur ke jongi de hai kata ka commune system ke jongi te menta ubanang don ulanang klun ulang tie ke jaka mdai bo utiet jaka bo udon kame ke jaka handrei bo open kala mar khayi ka commercialization of the land kani kadai ka isu ka ba bu Ahmad jongi kum gejai penriu ke jinge tinama kata dang giton kam ban address kani sakawai ka bang ora hang ni kelong ba ngila don kam kerki ya ka cadastral survey bangin la ora no da ka map kan da kani ka map ban pe hari India ber khoi ka le kiwi giri juga perthai ka le hang ni yang nyimpat le ba ka sarkar kam tre ban le kani namar pitang le ka cadastral survey ka khandau jong ngar kan pa hang tu ka khandau jong phir kan pa ka khandau jong ka school jong ka yeng mani bar khoi kan pa lu hang te ha ka cadastral survey pinyu everything mental le with technology gini ki 3D dimension pictures ki bangala bani kana ke jaka jono yu ilut bar khoi longom ba karung ke jaka ka google map kan rung ka cadastral survey terale cadastral survey ngitip kan master A udon jaka kan no master B udon jaka kan no de hangta banginora se kawai par ka bodon kam ba kata ka de ka land sailing bangin telah kamno ke jemat khandau wei ubriu unbat khandau kan no kuma kalau menta wei ubriu ubat lagi pau akar wei ulum hadir wei ulum utir wei ubriu bahaspa teka jingkeli kalong sanu ki pai ba ke nyalai tinggal adang kami kini gilan selling loss ka jing temu jong kalan reform commission ka objektif jong ka kalong banwara kita banwara ka lan reform makari ke jongi haba ong lan reform kamut mdai te pengin pendu igariti ke dostur handrengin penyihat ka karkum ke jingya jong ka por bagi jing don kam jong kajai benri ke jongi teka bakhadu kadai ka private property bakane kadai ka bagile akran haki political theory ba pher ba don kam te ngirung don kam ya kane ka private property te ngidon kam ban pentikana ba wei unum do ela ka jong ka hok na ka benta ban don na ka khando ka sia ba kare ke jongi telama gini ki kintien ki ba khniat khublai shibo ne Dr. RP Srani na ka benta ka to ka jingkren ho kamsim da dei ka pipo ka bajong wat iba lengkot rei ka pasok kalong ka ba jeliu do kata namar bang ye kren pang riti bat khando kalong ka ege ka ba ngide ban snotho khaptam e ha gani gajuk ka bomenta ti la kren yingi ki bobon ki benta bang ngide ban snotho ya ka khando ka siap ka jongi da ka ba I airu ya kata ka kentin ram o ka de ka ba kenthop
mendai tang na sla ndai ka bakan thop ru ya ki mar hapok khando ki balong ki resources jongi na kata daw ka ri jongi ka ri ka bereu spa hado kata ha ka be dei bat kita ki jingdon ki jing em ki balong halor khando bat ki balong ru shapo ka meiram o te ila kran ru ngi ja ki kapto ka ni ki jing tho ki ba ila jurip lani ila shim na ki literature ki baladon te ila ayangi ado khamru tlimu ayangi te ngan subun rap nas tang kawe ila sipiklet kani ka de ka jong u es khong phai ki an bat riti bat khando khasi te u tho ya ka ne u es khong phai ka don ka english version ru ka don ka khasi version ru te ha ka bi dei bat kini ki jingbatai jong i Dr. RP Srani ngilayu iba ila batai benya bahai ngi khamtam hagani ga juk ka buminta ka ba ikren japang kani ka unrip ka balong ka hok long try ni ga jongki try muluk hagbai de ba khando wasiap te namar ba ila rifo ngi ya kani ka benta jong ka sik schedule ngatrai kini ki samla puli khamtam phidi ban dia pet bahai ya ka ka sik schedule hangi ki khasi belengi dang don ya kata ka jinglong kerpang jongi ka bangi dang sngo try ya kata ka jinglong khasi ke jongi namar ba ngidang don dang menteri kam ya ka sik schedule tia ka be dei bat ka ni ki jing tho le se ki don ki bam pat mi tang ba ki dang long ki strain notes ki jong ki iba Erwin Sutnga i dei u advocate a very senior advocate jongga Meghalaya iba longru advisor jong ka WhatsApp group kadi ka surjong poj ba kamde ka BPP mo kadi ka surjong poj ba kamde ka ni ka political group ndrei ka group ka ba le kat bala man pne ka baning kong ya ka tin ka ba ar ya ka khandau ka siap bat ka balai ka dei ka jing tapot hakini ki khapot ka jing sha encroach no ka jong ka ri ka jongi hakini ki breu ki basong khapot ki wei pat ki jai ben riu te ngi sngo tho shai ba I lakran ru ka to ka ni bedei bat ka benta jong ni ka land alienation ka jing penya khlat ki breu ki bodon khndo bat ki bom don khndo ka ni em ngi la ka long ru ka wei ka benta shko ban pen kan mau pi khndiat ba ka jingdon jongka sarkar phareng haki por ba menshwa kala penia khlat shisha ya ki katto kani ki jaka ha ka ba kalau ai ya ki katto kani ki jaka wat hangni sor shillong ro ki bangyong ki British areas bar hado menta kita ki British areas kan su ai ya phi katto kani ki benta ki ba ki khla ki bamdei ki khasi ki jongiru kila banthi jaka kuma kiting road kila banthi jaka kidong katto kani ki jaka ti kan ne ka jing thiet ya ka jaka ya ka khndo da ki bamdei hok ki jongi em shi se na thiet maki wat mut shu ba kan wan phai biang shi ki try muluk namar belai bala da kim tre ban song shuru kin haban lin os ki snong ki thau jong kiru kin ai pat pateng ye ki shakita ki para kher ki para mer ki jong ki ngaso si shi bon habangi perkhat ya kani namar ba ki don katto kani ki kan toj wat hapo sor shilong ru ki bam don ya kata ka ikhtiar jong urang ba snong ba ude u try muluk nrei kila don da gau bura urang ba snong ubakila thong hi paramaki parakhla maki bat ki jaka kila long ki jongki hakaba ki try muluk jongi kila kala long punban ki poiwer halaka jongri kila shong wai kila shong ki haban chu long ki nong shong thap shong biang halaka jongri tia ka bi dei bat ki jing ai jing mot ngila don kam shisha ya ka land survey ngi don kam ya ka land reform act namar ba ngi dei ban long shisha kita ki try muluk ki ba don ya la ka jong hok halor ka riti ka khando ho ngi sno si do kata bangi pej ya ka long ka man jong ka ri ka jong i khamtam hang ni sor shilong ki breu ki jongi ki haban shong hamadan bandi ki jing thiet ki jing thiet jong ki kat ba ki wei pat ki khla namar ba ki long ki ba hespa ki shong bahe but pin yu ishi sha ya ga jing le ben ga jong ki kin jat wat da ga jat ru ya ki ni ki breu jong ki belong tang ki thap ki dap kalong ka ei ka bas ngusi namba wala dangi pulia wat ki literatures ki jong ru hado kat no ga jat ben reu ga jong menta kala long ga jat ben reu rit pat hanamar ba ka
ka jengbon pat jong ki wei pat ki jai ben riu bat ka jengbon pat ru kam dei tang ka jengbon pat nre ka jengle he ka jengle meng bat ngi ki beriu ki jong iru ngam kono tang ya ki ta ka jengle he ka jengle meng ka jong ki namar ki beriu jong ki long ki bashida ki shat hit bar ha bang om ki shat hit ang ni ka mot ngi sha pen be no ha ki te ki he spa ki he kerdan bat ngi dai mangi ngang su si ba bang pet ya ki bobon ki kubor ki bangi jumi ki bajumi perthai ki ba ha ba ong ba le dei ba dei kham tam e bat bania da ya la ka jong ka hok kerti kini yang pen man kinong kani ka ka jaka jonga yala dia ko man chuong no ka jan kersa sidiang ka khna yang ka ya thli nre tang hap deng 10 minute lane 1 minute kini yang ha khmat jong kini ki lat pathai ku bor ban ong ba kani ka di jonga kani ka benami ka di ka wei ka pen sneu do kata ya ka dia ka benta ka be dei bat ka jing ya kam ganti ya ka hok long try jong ki try mulok ha ka be dei bet ki jaka puta ka be dei bet ki dukan ka be dei bet ka khai ka pateng ba kum ta ter